ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pa xiao ki jing kus lai panu Kajing puli naga kitab umika nong itu lupa kelenong kabanyau kadikot khat sao hadu khat san mat khat pra hadu arpho to sharai ki pa jumi ku trai dau ding sharai jumi ka kanhun jong kanong pateng jumi ka basa marwai haklau hapdeng ka dolan ni basai so ai bikin bam kinsa habashan ban hagilan kum hakapor men barin kum hakasngi men ba filami nari Egypt ngan pen i ki bapla u blay bakum mami bamab ya kejing baman madu bayai laj ya kejing le palan na ka benta jongki badang sa jong kanong pateng jong u umbat ya kejing pitar jong u junom namar bau smeu bha ha kejing isen ai unsa isen ai biang yangi unsa yu apok jat ya kejing baman jungi men salen shop ya baro ki pop jungi shadu ki trai ke duriau men sapen iya kejing e bayai ne how Jacob bad ya kejing isen ai how Abraham kumba melas mai hagi kpa temen jungi nadu men badim kaktien jong trai kacing puli naga gospel kat kum Matthews kelenong kapakhan ar kad khot sok riu hadu san pho ha kata kapor kat bau Jisu dan keren hagi pai ba hakmi kakmi bat ki men ki para jong u kilaya yang habar ka yeng ila pha itu bagi kwa man keren bat u uai nagi pai ba ulai thu ya u kakmi bat ki men ki para jong me ki don habar bat ki kwa ban ye keren bat mi hendrei ula jubab eu tau briu balai thu ya u manu kakmi jonga bat manu ki men ki para jonga tienda ula kener ya la kakti she ki senran jong u ong kini kilong kakmi jonga bat ki men ki para jonga jar bale ya kamon jong kupa jonga ubah beneng udlong upara bat kapara bat kakmi jonga ka gospel jong utrai